Ka jingnguh bad ka burom ka long sha U Blei, namar ba u la ïalam ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad ngi long kumne kumba ngi long mynta, dei lyngba ka jingai ei kaba u la pynïoh ha ngi. Kumta kane ka step sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ban ïa shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka jingïapuson lyngkot kaba la wallam sha phi da ka Good News TV lyngba ka program Wan Ban Mane. Nga shim ruh ïa kane ka lad ban ai khublei ïa phi baroh kiba peit bad kiba shahshkor ha kane ka step ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim ka pyrthei, U Jisu Khrist. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba nga kwah ïa ka ban pynsngew ha kane ka por ka long na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha u Titus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 11. Bad ki ktien kiba don ha ka ki ong kumne: Namar ka jingai ei ka jong U Blei ka la paw, kaba wallam jingpynim ha ki briew baroh. Ki para mynsiem kiba kordor, haba phai sha kane ka bynta, kane ka dei ka bynta ïa kaba u Apostol Paul u la thoh sha u Titus, uba long u nongïarap lem uba kordor jong u Paul, ha kaba u Paul u la shaniah ruh ha u ïa ki kam kiba ïadei bad ka jingtrei mission ha Krit. Bad lyngba kane ka dkhot u kwah ïa ka ban pynpaw ha u Titus ïa kata ka jingai ei ka jong U Blei ïa u Khun ba tang marwei jong u, U Jisu Khrist, uba lyngba U Jisu ka long ka lad jingpynim ïa ki bynriew baroh ha shityllup ka pyrthei. Kumta ha kane ka step, ka phang pdeng jong ka jingïapuson ka long ka jingpynim. Kaei kane ka jingpynim? Ka kyntien jingpynim hangne ka thew ïa ka jingpyllait im ïa uno uno ne kano kano ka briew na ka pop bad na ki bor jingsniew kiba mih na ka daw jong ka pop. Kaba ar, nangno kata ka jingpynim ka wan? Lada ngin peit na ka New Testament, ngi shem bad ngi lap ba ka jingpynim ka wan tang lyngba U Jisu Khrist. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, Kam ki Apostol ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12 ka ong: Bad ym don ka jingpynim hano hano ha uwei pat, naba ym don kawei ka kyrteng hapoh ka bneng ïa kaba la ai hapdeng ki briew, da kaba ka dei ba yn pynim ïa ngi. Ban pynshisha shuh shuh ïa kata, U Jisu ruh da lade hi u la kren shai ha ka Gospel kaba katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10. U ong, u nongtuh um wan hynrei tang ba un ïoh tuh, bad ba un ïoh pynïap, bad ba un ïoh pynjot de. Nga, nga la wan ba kin ïoh ka jingim, ba kin ïoh kyrhai ïa ka ruh. U Jisu Khrist u dei U Blei, ne u Khun jong U Blei, uba la wan ban shim ïa kata ka jinglong briew, ban pynim ïa ki briew na ka pop jong ki. Namar kata, haba phai sha ka jingpyllait im, lane kata ka jingpynim ka jong U Jisu, kane ka thew ym tang ïa ka jingpyllait na ka jingpynshitom U Blei ïa kiba pop ha ka sngi kaba khatduh. Hynrei ka thew ïa ka jingpyllait U Blei ïa ki briew na ka bor jong ka pop kaba trei ha ka jingim ka jong u briew lane ka briew kaba man ka sngi. Kane ka jingpynim kaba da U Jisu Khrist ka wanrah ïa ki jingkyrkhu ha baroh kiba la kylla kaba mut, kiba la ïoh ïa ka jingim kaba thymmai, kiba la ïoh ïa ka jingpynïasuk bad U Blei, kiba la ïoh ïa ka jingtiengkhun ki jong U Blei, kiba la ïoh ïa ka jingpynkhuid ne ka jingpynkyntang bad U Blei. Ki para mynsiem kiba kordor, kane keiñ ka dei kata ka lad jingpynim na ka bynta ban pyllait lane ban pynim ïa ki briew na ki dur kiba bun syrtap jong ka pop. Ïa baroh kita kiba ngeit bad kiba shaniah ha u. Ka jingkylli ïa nga bad ïa phi ha kane ka step ka long, hato ngi la ïoh ne em ïa kata ka jingpyllait im? Hato la pyllait ne em ïa ngi na kino kino ki jingshah teh shah khum kiba wan na ki bor ka pop bad u bymman? Lane hato kata ka jingpynim ka dap biang ne em ha ka jingim jong ngi shimet shimet? Ki para mynsiem kiba kordor, ban pynkynmaw ka bynta kaba nyngkong, ban ïoh ïa ka jingpyllait im lane ïa kata ka jingpynim, ngi dei ban don ïa U Jisu ha ki dohnud jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka shithi kaba nyngkong Ïoannis ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba 12, ka ong, uta uba don uta U Khun u don kata ka jingim, te uta u bym don U Khun um don kata ka jingim. U Blei u la phah ïa U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ka pyrthei lyngba da ka jingshah ïap ka jong u halor ka diengphna. Kane ka pynpaw shynna ïa kata ka jingïeit ba ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la U Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ka jingthmu jong ka jingwan jong U Jisu sha kane ka pyrthei ka long, u wan ïa ka ban wad ban pynim ïa kita kiba la jah noh. Gospel Lukas ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 10. U nongrwai sha mynsiem u ong, me la ih la ka khet bad ka pansngiat syiem mynba me wan wad ïa nga. Ha ka shnong Bethlehem me la thiah ha sem, bym don jaka ïa me hangta. Ki para mynsiem kiba kordor, ka bynta kaba ar, ban ïoh ïa ka jingpyllait im lane ïa kata ka jingpynim, ka dawa ruh ïa ngi baroh ban long ki nongphla ïa ka kyrteng U Jisu ha kane ka pyrthei hi baroh kawei. Namar ïa kiba kum kita U Trai un pynim. Ka shithi sha ki Rom ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 9 ka ong, ba lada men phla shynna da la ka shyntur ïa U Jisu ba u long U Trai, bad men ngeit ha la ka dohnud ba U Blei u la pynmihpat ïa u na kiba ïap, un pynim ïa me. Ka dkhot kaba 13, namar uno uno baroh uban khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, un pynim ïa u. Ki para mynsiem kiba kordor, ka bainong jong ka jingpynim na ka bynta kita kiba ngeit ha U Jisu ka long ka jingim bymjukut, kaba kane ka pyrthei kan ym lah ban ai ïa kata. Lait tang na U Jisu ngin ïoh ïa ka. Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 36 ka ong, uta uba ngeit ha U Khun u don ka jingim bymjukut. Uta te u bym kohnguh ïa U Khun un ym ïohi ïa ka jingim, hynrei ka jingbitar U Blei ka ïaid sah halor jong u. Namar kata dei na kane ka daw u Apostol Paul ha ka shithi kaba nyngkong Timothy ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 10, u pynkynmaw ïa ngi baroh, u ong, namar na ka bynta kane ngi trei shitom bad ngi ïaleh, naba ngi la buh ïa la ka jingkyrmen ha U Blei uba im, uba long u nongpynim ïa ki briew baroh, khamtam ïa kita kiba ngeit. To U Blei, lyngba kane ka khubor ha kane ka step, un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka ktien kaba khuid ka jong u Blei bad na ka bynta burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me, ka kyrteng kaba don bor haduh katta katta. Ainguh ïa me ko Jisu Kynrad, lyngba kane ka khubor ïa kaba ngi la ïohsngew ha kane ka step. Bad ai ba kiei kiei baroh kiba ngi la ïoh ban shahshkor ha kane ka por kin da rung ha ki jingmut jingpyrkhat ha ka dohnud ka jong ngi. Bad ba ngin nang sngewthuh kham bha ba haba me la wan sha kane ka pyrthei, me wan wad ïa ngi ki briew kiba tlot, ïa ngi ki briew kiba la sakma. Namar kata Trai ba ïeit ba kordor jong nga, hapdeng jong ka jingïaid lynti kiba eh kiba ngi ïaid lyngba kane ka pyrthei, ïalam ïa ngi ko Jisu Kynrad. Bad ai ba u Mynsiem jong me un ïai shong sah lem bad ngi ha ki por baroh. Bad haba wai noh, to da ai ba ka jingïeit U Blei U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kin ïa lai kin shong sah shong dap kyrhai lem bad ki khun ki jong me kiba don ha shi tyllup ka pyrthei, mynta bad shibun shibun ruh ngi duwai. Amen.